Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Tenang ta sa kawepat. Kabang suka ban pentip ka kapor, kalong ba menta ka janmit, hakajing yalam jong Chief Minister yadon biang ka review meeting, bat kadon ka jing kren na kamenta kumno ban play tengno ya ka yodo bat ya ka polis bejar namar ki babun ki bakerpat ki babun ki babun ki babun ki babu pressure halor jong ka jing don kam ki pajba kam tabe ya ki item ki ba pero per ya ki jing don kam go jong ki ka ba man lakas ngi namar hakin ne ki por ke balaleng no ka ka bangi na government ngirai ka long tik tang ya ki essential commodities ka banyailat hadin nang tungi ai relaxation ka to kane te menta akabedei sabat ka yodo rengkat bat ka polis bajar ngilai rai menne ba u chief secretary rengkat bat ka deputy commissioner jongka East Kasil skin walk out ya modalities bat ru kin warra biang laski nengkong sya ka review meeting te ka sarkar ka sasim ya karai la ngila ni ban pli naman ngihapik bat ngihap khen tik patik ba kanum don kanu kajing ma kajing mensaw halor jong ka koj ka khia baro ka wei ka bedei bat ka jing mane bleng natai kum bakalong do beta ka Ministry of Home Affairs kampacha namar ya kan irung yapsim ya kini ki guidelines ki notification ki ba penmi ka Home Ministry na ka por